Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Oh, ka jingïakynduh jong ngi bad ki doctors lane ki in charge kiba dei jong ki government hospital bad ki private hospital mynta ka sngi ka dei tang ba kan don ka jingïasngewthuh ha ka rukom treikam. Bad haba ngi ïa refer ïa ki case, ngi dei ban ïa coordinate bha bad ki hospital ba kiba ngi refer, khnang ba kan ym don kano kano ka delay, kan ym don kano kano ka jingpyndik lane ka jingpynslem ïa ki nongpang kiba dei ban leit sha ki hospital. Bad haba ki leit ruh ngin sngewthuh ba hangno ba don ka jaka hangta ngin refer. Ym dei ba ngin shu refer kumto khlem da tip bha ïa ka status jong ki vacant beds ha kito ki hospital. Ka dei kata ba ngi ïakren ïa. Kane kan wanrah ïa ka jingsuk. No. Ïa ka jingsuk ïa ki nongtrei hapoh hospital, ki doctors, kan wanrah lei khamtam ka jingsuk ïa ki nongpang bad ïa ki nongsynran ïa kito ki nongpang ruh. Khnang kan ym mih kano kano ka jingjia kaba sngewtynnat. Te sa kawei, ki raise ka question baroh khoit ki hospital mo, bad government bad private. Ka jingeh ba ki ïakynduh haduh mynta kaba ngi ïai ban shi ïai ban. Ki ong ba kaba nyngkong, ki nongtrei ki jong ki ynda ki la mih napoh hospital ban leit sha ïing, ym shah rung sha ïing. Kata kaba nyngkong. Kaba ar, ki phah quarantine ïa ki. Ym dei tang ïa kata ruh, ïa ki nongpang ba ki la discharge ba ki dei ban leit sha ïing, ki bym ïadei ruh em bad COVID, kaba ki la certify, kin da poi shapoh ïing lane shapoh shnong, ki phah quarantine ïa ki 14 sngi. Kane ka long ka shu pynshitom kai ïa ki nongpang ki jong ngi. Ka long ka shu pynshitom kai bad ka jingpeit ba da shiliang khmat ïa ki nongtrei jong ka health department. Namar lada ym dei kine kiba don hapoh ki hospital, lada jia kano kano ka jingjia hapoh hospital, ka don ka accident lane ka don kano kano ruh, kine kiba ai jingsumar. Lada phi ong phi peit khmat noh ïa ki, phi ong ba phi wan hapoh hospital phin bit ka jingpang, te ka long kajuh kein kaba phi leit, phin da leit sha ïew, kaei ka guarantee ba phin ym ïoh ïa kano jingpang? Phi leit shano shano, kaei ka guarantee phin ym ïoh? Te kine lei lei ki dei ba don hospital, ki dei ba la protect bha ïa lade. Te nga appeal biang, nga kyrpad ïa ki shnong baroh khoit, ïa ki nongsynshar shnong baroh ka jylla, wat nym pyrkhing than. Namar ynda wan ka bha kaba phi ïa phylliew jingmut sha bad ki doctor, bad ki district administration, bad ki sub divisional administration, namar ki kin kham tip bha ba phi donkam ban quarantine ne phim donkam ban quarantine. Te lada ki la ai ma ki ka certificate, ngin burom kein hi kata. Khyndiat doctor, ba ïadei bad kane ka jingshong ka jingsumar hapoh ïing khamtam ba ïoh COVID. Hooid, ba don kawei ka ïing kaba na kata, mention kyrteng ba kine ki long ki sumar ïing. Te haba ïadei ki pang ki shitom bad ki shitom lada ki donkam dawai ki lem. Em, ka long kumne mo. Haba ngi buh ïano ïano, ngim ong tang ïa kiba long positive ruh, kiba long negative, kiba long under quarantine. Mynta 14 sngi napoh health department ki phone ïa ki, ki kylli phi long kumno ei. Lada kumno kumno ki don symptom, ki don ei, kine ki health workers jong ki ki sa leit hapoh ïing. Ki sa kylli kaei kaba donkam ban ai dawai, kaba long ban ai ha ïing, ngi ai ha ïing. Namar nga la ong ïa phi naduh nyngkong, ngi hap ban treat ïa kane kum ka common flu lane kum ka common cold. Namar ngin hap im lang bad une u virus. Lada ngi la lah ban sumar ha ïing, ngi la lah ban pdiang ha ïing, ka mut kane ka jingtieng kan ym don shuh. Bad ngi lah ban im lang, bad kane ka jingim ka jong ngi kaba ngi ju im barabor sha u COVID kan sa wan biang, kan sa wan phai biang. Namar ngin ym lah lait na une u virus. Ngi leh ma kane katne katne, ngi khang, ngi pyrkhing, katno ngin lah ban leh kane. Te wat la ngi la leh kane ruh phi la ïohi dang don hi mynta ïoh. Mo, te ka daw ngi kaei ka jingïaleh ka jong ngi mynta ka long tang kane kawei. Ba lada u wan, un wan suki jai. Kan ym wan kum ka umsaw. Mo, kan wan shait shait shibun tylli ki case. Bad kaba ar ka thong ka long ba ïa kito kiba shitom jur ba ngin lah ban sumar, ai ka jingsumar kaba biang hapoh ki hospital. Don tu ka case kaba shitom jur bha napoh Bethany, ki refer hapoh civil hospital. Mynnin ki la ai nga ka information ba itai patient i la jem bha. I la bam, i la kren, i la rkhie, i la lah ban leh mobile, i la lah ban leh. Te ka long ngi la ïa peit mynta mo. ba lada ngi sumar bha hi, lada ngi don hi ka jingngeit, ka mut ngi lah ban ïaleh ïa une u khñiang jingpang. Hynrei kaba kongsan eh ka long kumne, ba ngi peit ka mental trauma bad ka mental distress, kane ka pynshitom bha ïa ki ba quarantine bad ïa kine kiba long positive. Te ngi hap ban ïaleh ïa kane ha kajuh ka por ban ïada pat na ka jingsaphriang jong une u khñiang jingpang. Kaba ka kongsan eh ha khmat jong ngi mynta ka long ba ngi ïada ïa ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang. Hynrei ka thong kaba kham kongsan shuh shuh ïa kata pat ba ngin peit ba kane ka jinglong positive kan ym ktah ïa ki mentally haduh ba kin ïoh ka jingpang pat kaba long long term, kaba nang slem pat ban ïoh ka jingjop. Covid u dei mynta katno, 14 sngi, phim lei lei shuh.